Ka daw, baka sarkar kalap pelaj yakini ki khatwing hut kinong le kam sniu, hau khatsan tarik ubnai August. Haba ki poja shnong la peng snu bhaya ki da ki sintiu, da ki jingdeng pangsnya sintiu, bat ki jingbam thiang. La kali jingkili na ka sarkar Gujarat, babalai la pelaj yakini ki khatwing hut ki koidi, na pedang bun mut ki koidi ki badon hapo jil. Na markat kum ka Gujarat amnesty policy, unu briu bapenyap palat ya arngut la ban ai jingmap. Henry hak hang ni hak ni ka kes ni iba shom la penyap ya ibai arngut nilai ngut Henry harut new ngut ki priu kini ki khatbe ngut ki la penyap. La batai syairu baya kinong la bejot la ban ai jingmap. Por bala tho hak polis FIR daw sum sing kum shim la yahab baketu badon hak polis chief general. Ka home ministry kala pha de ki shithi shaki sarkar jilla hau arajar atu ar ujun bo de ban ai jingmap khamtam ya kito ki bale ka kam bejot. Kani ka jingjia ka bala chia hak Bilkis Banu kani kala jia house name arajar ar ha Gujarat ha kapor badon ka jingkul mar ha state Gujarat kan maya phi how news name arajar ar Narendra Modi ulongkum chief minister jongka state Gujarat de ha kani kapor ka Bilkis Banu ka dantang ar phuwes name karta kumnu la plai ya kini ki khatbe ngut kirunar how khatsan tariku August arajar ar pu ar de ban song thu ya kani ngin hapet chwa ba kumnu kani ka story ka yaj ni kumnu kani ka jingja ka sedang. Ka Bilkis Banu, ka long kawe ka beriu basa ha Gujarat, ha Dahod district, ka badon kumba arpo waste nem AA. Te ha kani ka district, ka sa badulok, bad iwe khun jongka ibadon kumba lais nem tam AA, bad ha kaju ka por ka armet ru kumba san banai AA. Nai Feb, arpo sau tarik arajat ar, ka lej shaying jongpa jongka, kabadon Hasingwat district na kabenta ka jingkhawai it bad hadin lais ni kata de arpunyu tarik February arajar ar kimut banlet phai na Ayodhya da kakar sevak Sabarmati Express ban Malaysia Ahmedabad bad ha katoka coach baki shong kata de coach S6 ya katoka coach la thang bad ya ka coach ha ka baki shong la thang da ki briu ki bamla ban itho mo mla ban itho ne mla ban batai de kani ka jing thang ya kata ka coach kala yalam shaka jing thut bat ka jingkul mar haboro ka be ka Gujarat how arpunyu tarik la thang ya kata ka train coach mo bat ha ka ski ka ba board kata de arpupra tarik kani ka khubor jangka jingkul mar kala sapriang habun tili ki thain jongka Gujarat district Singwat ka badai ka snong jong ukpa jong ka Bilkis ha kani ka district lu la stang kata ka jingya kulmar jingya khi bat ka jingya khi kala long ka ba palat pot bat ka ba ishir khei bha de kumta ki bru jong kani ka snong kila rai banya phya yala de ha ki kunhun mo ki group ki ba khatsan ngut lani kan rungut bat banya phet na kata ka snong khanang ba kinam sha kem ha kini ki bru ki ba don kthi ha kane ka jingkul mar ki bahaying jong ka Bilkis Banu ro kila phya elde halai group but kila ya phet ha different direction ha kilinti char kilinti te kumta ka Bilkis Banu ulok jongka baru humen jongka kila ya phya elde but kila ya phet ha char kilinti ka group ha ka ba ka Bilkis Banu ka don kidon kumba khanri mut ki briu kun thup lang bat imei jongka ibal atmen bat I khon jongka ibadang rit kumba tang lice nem tam kini ki briu kila phet na ka snong jongki kata ka Singwat bat kila phet bat kila sa haying jongu ex MLA uta udeu damur hadin kata kila phet na kani ka yingu ex MLA ni u MLA barim bat kilet ha ka we ka snong ha ka ba ki shong tang ki briu tribal mo ki tribal ki adibasi kumto bat kile kumno ka Bilkis Banu bat kito ki briu badan hangtum ki riam ki shimjai na kini ki briu tribal bat ki riam yela de kum kini ki briu tribal khnang ba kito kinong pinkulmar kinom itho yaki re halai tarik March ha kata ka jaka ba ka Bilkis Banu bat kini ki khasan ngot ki briu ki don la 1.8 li ki jip ki bale ha ka badon ki briu kumba arpusan hadu lai pongut bat kita ki briu kira da ki white ki ste bat ki tiar ya le ne ka Bilkis kala itho lupa ya kito ki briu namar kito ki briu ki de na ka snong jong ka Bilkis hi
kasnong jongka hakaba kala helasan mo kita ki beriu ki dei parasnong jongka Bilkis hi kumshum la ithu tang ya ka dur khmat jongki Henry wad ya ka kerteng bat ka yeng jongki ru ka ithu te kumta kita ki beriu ki badon lang bat ka Bilkis mo nga ong ya pi ki don kumba kasan kan remote kita ki beriu marsin yo i ya kita ki beriu ki bahir na kata ka kejib balik na kita kejib balik kita ki beriu ki badang la ki badang don ka bor mo ki la pet na kata ka jaka Henry ka Bilkis kumshum la ban pet namar ka armet kumbasan benai te bat ka deru namar ba ka don ibe khun mo ngala ong pi ka ba don kumbalai snem tam bat ka mi jong karu kamla ban pet namar kala temen ba pli te kamla ban pet te kumta hang ne la sa kut ka Bilkis ka khun jong ka ba don lai snem tam ka mi jong ka bala temen bat nyungut ki beriu kila sa kut hang ta rangkat bat ka Bilkis napdeng kini ki lai phongut ki beriu ki beher na gypsy kadwe ngut ki beriu kila lek bat kila lek kam beman bat ka Bilkis bano bat ka kme jongka bat kila penyap ya ka khun jongka ka badon tang lai snem tam rengkat bat kita ki nyungut ki beriu ki balat im kini ki beriu hadin ba kila dap lek kata ka kam beman kila lek tang ta namar ba kila mut ba ka Bilkis kala yap te Henry om shom na ja kumta hadin lai sau kunta ka Bilkis kala ke biang mo kala yo jingti beriu kala yo consciousness hadin kala ke kala kendit namar ba kala yo i satang ka met yap saudong jongka ka bakun tubru ka met yap jongka kmi jongka bala temen bat itai khun jongka ibadon tang lai snem tam bat kita kiwe ki beriu kita ki nyungut ki beriu ki badon lang bat ka kendit namar kayo i satang ya ka met yap ka ba taviar ka ba saudong ya ka hangta ka Bilkis kam sngo thau shu kumnu banle te kala bit khli mo kam sngo thu thau kum kam tip shu kumnu banle te kala kumnu ha kata kamit kala shu re yala de hadin ibe ideng badon hangta te kala samit hangta hadin itai ding te hadin te habala shai pat habala step ka panjai na kita ki beriu tribal jong kata kasnong bat ka deng mo ya kata ka jain jong kita ki beriu ta hadin ba kala yo kita ka ki jain mo kala de phong kayo iya we beriu hangta bala temen u bada yu hum gat bat kaya thu ya baro ka bala jia ya ka hau tau hum gat te kumta uni hum gat ula yalam ya ka ha police station jong kata ka ilaka ka badai ka limkheda police station angmo kini ki police jong ka limkheda police station ki yele kat bala banyada ya ka kerteng jong kini ki nong le kam sniu mo bat kim shum la tre ban thoi ka FIR hadin ka to kat ni ka jing ya khajia usum sing ubaderu u police in charge jong ka to ka police station ula munjur ban file ka FIR te kumta ula file ka FIR Henry ule kumno open kala ya ka story but u thoi ya ka FIR kat kum ka mon la jong mo ti namar hang ni pat namar ba ka Bilkis kam dei ka beri ko pastat batip kam don jing tip kam la ban tho antar ti kam tip re ba kumno uni police in charge ula tho ha ka FIR but kaniru kala ban pau tang hadin ba ka CBI kala inquire ya kani ka case din ba la wan da ka CBI ban inquire ya kani ka case la tip ba ka ei ka ba ka Bilkis banu ka ong ka ya thu hang ta police station but ka ei ba uni sum sing u PO jong ka to ka police station u tho kilong ki ba pher mo badia kani la kintik na da ki to ki beriu badon ha police station ha ka to ka por hadin ba sum sing ula modify but ula pen kala ya ka to ka police report ya ka to ka FIR u phashon muhor ha ka ya ka Bilkis banu ha ka to ka FIR tika Bilkis banu namar kam dei ka beriu ko pastar ka tip kal ashon ya ka ta ka muhor but kumno ki police ki ong ba kani ka case kaduna ya ka jing long hok ni ka jing shisha but kumta kila rai ban khang no ya kani ka case hadin kani la penkendria ya ka Bilkis bano sha Iqbal relief camp anda kala poi ha kata ka camp ka Bilkis bano kala stang pan yathu ya baro kata belaja ya ka ha ka sugra ben bat ka Latifa ben Jyoti ki badai ki nong penyait jong kata ka relief camp kumta bun ki NGO kilaya ay ya ka jingyarap jong ki ban yarap ya ka Bilkis bano ki NGO kila thau ya ka pressure ha ka Supreme Court ban order da ka CBI inquiry sendon ka CBI
ka Bilkis Bano kala sya le klamakor syabapalat hakane ka kes. Hakane ka kes ki pulis ki mut banyarap yakini kinong let sniu yakini ki khadwe ngut kinong let sniu nado pastang da ka babure ya ka kerteng jongki. Ningi i baka Bilkis ka ithu yakito ki buriu ki bale yakito ka kam sniu batka tibru ya ka kerteng jongki. Batka airu ya ka kerteng jongki haka FIR haka por baka thok complain. Henry usum sing ubadai UPO jongka to ka police station ule kumno shumla penpau ya kata ka kerteng hakata ka FIR. Ka polis kala mudru ban khang ya kane ka kes ta ka paong ba kane ka de ka kam jongki runar bamla ban itho ki CBI kila pintikna da ka jingtho bawat ki doktor ru ki don ktilang ha kane ka kes kini ki doktor kila penkela ya ka report jongka Bilkis Bano bat ki submit ya kata ka report bat ka State and Forensic Science Laboratory ka badon Vadodara kala pentikna ya kani ba kat ka ba ka Bilkis Bano ka ong balajia hakamet jongka kadai ka ba shisha bat lale shisha ya kata ka kam beman bat ka da kito ki beriu kila penpau ru baladon bun ki jingmin saw hakamet jongka Bilkis Bano haka medical report jongki ka ba komedi hangne ka long ba wat kapor balajia kane ka jingjia haka Bilkis Bano ki pulis kila penkelawat ya kapor ru khnang ba kinla banyarap ya kineki khadwe ngut ki runar mo kumpor bala ai da u sum sing mo haka FIR jong u kum shim la ya ham bat ka to kapor bala don haka police journal jing shisha ki pulit ki de banyalam ya ka Bilkis Bano ban letpet ya katuk ya kito ki met ya badon hang to ma haka to ka jaka halim keda hendre ya kane ka process ru shum la le badla shum la don balej haka to ka jaka bala ja ka to ka jingjia mo ni kumbangi ong hapareng ka crime scene shum la le shum la don ba investigate but what ya ki met ya pro kila penkela ulta pulta mstau shu haka South Tarik u March mo hadin chisngi hadin bala ja kanika jingjia mo kanika jingle kambeman bat ka Bilkis u photographer Bhavin Patel ulej haka to ka jaka bat ushon dor ya ka crime scene ya kimet ya baro mo te haka ne ka por kamet yap jongka khun jongka Bilkis mo ka ba ka kerteng saleha ka ba de lies nem tam kadon kamet yap jongka hangta hinde hadin uveru photographer ule chondoria ka to ka crime scene uba kerteng u RK Sony hapa ule chondoria ka to ka jaka shum don shu kamet yap jongka saleha mo kata ka khun jong Bilkis kamet yap jongka shum don but wat ka kerteng jongka ru shum la don ha ka to ka list jongki beriu bala yap kaba perkhat hangne ka de ba kumno ka ve ka crime scene kala bandon artli kidur ki ba pher ka dor ba shondau Bhavin Patel ka pher but ka dor ba shon u Sony u Mr. Sony ka pher kumno kala banlong kani ka pin ishai bha baya kito ki media pro la penkela bat la manipulate mo ngi ong ka phareng la manipulate la penkela wat ya ki media pro hadin baka team na AIMS but CFSL New Delhi ki poi ha ka to ka crime scene marsen pe ya ka to ka crime scene ki la song tho pa la penkela ya kini ki media bat la don ka jingle klamakor ma jingle kulmar jingle kamkai bat kito ki media ni batla don ka jingle klamakor bat katuka rukombu jong kito ki media ka community health center ka badon hajan lim keda police station nalor ba don staff hende shum la penle ya ka postmortem wat ya ki sabut ru la penkela na ve shave ka CBI hakane ka benta na markam dom lar sho kumnu ka le ka haplej bat ka hap seilut ya kito ki media na lom jingtep khnang ban investigate bhap yang ya kito ki media hadin bala se ya kita ki media batla phach hospital ban le check mo la song tho ba hangni ro la kila le ka kam ka bam dei ban le mo kila le ka kam ka papalan kata jingmut ya ka body part jong uve yu media kila pen kala bat ka body part jong ki ve media jingmut lada de ka met jong new brew ka khti par de jong uve re ka kejat par de jong uve re kumtama kila interchange kila pen kala no wat ya ka media pro ha kane ka kinti mo ka Bilkis Bano kala yo bun ki jingma ham mo ban kenran den na kane ka case te kumta kumno ka Bilkis Bano kale kala kerpat ya ka
court mo ban kendria no ya kanika case shabar jongka Gujarat namar kanika jingja kadeha Gujarat te kumta ka Bilkis Banu kala kerpat ya ka court ban kendria no ya kanika case na Gujarat shakawe de kastin bat kumta la kerja no ya kanika case na Gujarat sha Mumbai ya te kumta hau punai January sau tarik 8 phra hadin news nem ka jingja jong kanika case ya kitu ka lower court kala bishar bnya ya borok ki sebut mo pat kumta kala poi haka conclusion ba kini ki khatbe ngut ki dei pensa hapo jil borok shirta hadu bakin dayap mo ka lower court kala hukum ru ya ka sarkar Gujarat ban ai ka jinglut ksan mo ya ka Bilkis Banu kata sanpho lak tengka rangkat bat ka wei ka ying bat ka wei ka kam adin kini ki khatbe ngut kila file ya ka petition mo ne ka jingkerpan haka Mumbai High Court din kata ka court kala stang biang ban bishar pnya ya kita ki sebut ki sekhi borok mo bat kala yai piteng ba ki dehi ban yo ya kaneka life imprisonment ne ka jingsa patok mo hadu bakin dayap mo hadu bakin dayap hadu bakin datemen te kumno kini ki khatbe ngut kila file biang ya ka petition so ha Supreme Court kila file ya kata ka jingkerpat so ha Supreme Court sedang biang kata ka jing bishar bnya ya kita ki sebut ki sekhi barhangta ka Supreme Court kala pen scam ba kini ki khatbe ngut ki dehi banyo ya katoka jingpun chutom bala ai da ka lower court bat ka high court bat kumta ka Supreme Court kala pen scam ya katoka jingpun chutom bala ai da ka lower court mo te hangne ka Supreme Court kala ong ru hadin bala depe ya borok gitu ki sebut ki sikhi bat la bishar ya benya ya borok ki documents mo ka Supreme Court ka ong ba om don jing artaten ba kini khatbe ngut kilale ya kani ka kam kalong ka daw ba kini khatbe ngut kila yai sa hapo jela khatsau snemo hau arajat arpo ar kan long khatsau snemo Henry ka ba comedy hangne ka long ba ke ai ka ba penlong ya ka Gujarat government ban penlai ya kini ki khatbe ngut ki koidi mo kinong le comes new hau banai okos khasan tarik arajat arpo ar Henry katkum ka artikel nyopo ar bad ive in riu ive u president jongka India bad u governor jongka state ula ban ai jingmap ni ula ban veng ya ka jing punchutam bala ai daka kot Henry hakane ka case omde u president ba ai jingmap yakini ki khatbe ngut Henry dei ka sarkar Gujarat namar katkum ka CRPC section 432 ka sarkar jillaru kala ban veng ya ki jingpun chutam jong ki koidi ban habadon kanu kalung khus ngi mo kumba arphunru tariku January ne khasan tariku August ya ki koidi la ban perlai uwe na pedeng te kumta uwe na pedeng kini ki khatbe ngut ula pan jingmap mo ha phareng hi ong amnesty kumta ula pam amnesty naka sarkar Gujarat bat ula ong ba la khatsau snem mentang ila sa apo jail kumne mo ngila sa apo jail te men ngumba map no yangi bat ai no yangi kata ka amnesty bat hadin bala pha yakani ka jingkar pat sha Supreme Court kala don ka jingya side ba court kepadon Mumbai ke bapet yakani ka case te kumno ka sarkar Gujarat ka kala pan ai jingmap ya ki khatbe ngut mo te hang ni ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar Gujarat ka la ban shim la ka jong karai namar de ha Gujarat bala jia kani ka kambe ain te hang ni ka de ka kam jong ka sarkar Gujarat ba kamut kumno ban ai jingmap ya ki khatbe ngut ne banom ai jingmap ne ka shong ha ka sarkar Gujarat ya kani ka amnesty policy ha Gujarat lachna ha ka snem khat khandai spa khandai pau ar but la pen kala house nem arachar khat saw hangne ka sarkar Gujarat kala penlong ya ka we ka committee mo kala seng ya ka we ka committee ki pa kun thup ya ki leader but ki senior judge but rengkat kini kun thup lang kini rengkat kini kila ai jingmap ya ki khatbe ngut ki ya ki khatbe ngut ki criminal tala penlai ya ki khatbe ngut ki koidi na patok te kumta anda kini ki khatbe ngut ki koidi kila poi ha ka snong la jong ki priu kila comment kila shat kila yar khe ya khawai kila pedang smo bhai ki da ki sintiu da ki pang snya sintiu mo da ki kila istang ban ya sami ki jingbam thiang ya ki mithai bat kumta kani ka dur
Bat kini ki video kila sapriang kila viral haka social media. Tementahang ni ka jingkili ke bawan kalong ba balai kane ka sarkar Gujarat kamap yakini ki khatwe ngut ki criminal mo namarkat kum ka Gujarat amnesty policy omla ban ai jingmap ya unu nu runar ni u nongle ya unu nu runar uba penyap palat ya arngut ki brio Henry ha kane ka case ladangi pej kini ki khatwe ngut kim shumla le tangi ka kam bejot Henry ki penyap ya new ngut ki brio Pat wat kataru ka sarkar Gujarat kala ai jingmap yakini ki khatwe ngut nalor ba haka policy la penshai ba yakinong le bejot omla ban ai jingmap kala don ru ka jing penshai ba lada ka central agency ka don kti haka to ka case ti kumta unu uba long runar haka to ka case omde ban ai jingmap ine ya ka case la investigate da ka CBI bat ka jing pinstom ru la ai da ka CBI te kumta la khe ka jingkili ba kumnu la ban ai jingmap yakini ki khatwe ngut da ka bachubab yakini ka sarkar Gujarat kala penshai ba yakini ki khatwe ngut omshum la ai jingmap katkum ka Gujarat amnesty policy arachar khatsau Henry katkum ka Gujarat amnesty policy khatkhandai spa khandai pau ar namar ba kani ka case kala jia shwa ka arachar khatsau bat katkum ka Gujarat amnesty policy khatkhandai spa khandai pau ar omshum la penshai ba yakum kinu ki koidi la ban ai jingmap bat kum kinu ki koidi om la ban ai jingmap te kumta ka sarkar Gujarat kala ai jingmap yakini ki khatwe ngut ki koidi hak katkum ka Gujarat amnesty policy ka Shobha Gupta ka badai ka lawyer jong ka Bilkis Bano kala paile ka PIL bat kumta haden ka tu kan nipor ka court mo kala order ya kito ki khatwe ngut ba ban phai peng shakot ban omchum la bat la cancel no ya kata ka jing ai map mo baka sarkar Gujarat ka ai jing map iki la cancel no ya kato bat la kdo yaki baki haplet phai biang shaka sanje kat kumenta bangadang post kini ka video arajar apusan August arajar apusan kini ki khatwe ngut kinong le kam bemban mo kidang don hapo jil menta bat ka Bilkis Banu pat ka dang yai tre mo ya kam activist ya ki kam NGO bat nyarap ya bun ki kinthe ki kena ki ba syam la not syam chingjar